Kajing temu jong sarkar India ban penlong ya kari borok kawai kum ke Digital India ha baki nong song snong kin yo ya kalat ban pendap ya laki kam ki jam lingba ke internet. Kalak ban wanra sibun ki jing mentoy ha ke emlang salang henry. Kani kajing temu kesem jing pat ban urlong ha ke jela migalaya ke padang don bon ki snong kamtam ki bahan nong kendong ki bampat biang ki tiar kitar. Kajing pentrai kam ke sarkar India dang ha kini ki kendiat benai ki baladap ya ka online registration ha ka land port ke badan hadauki ha ka bagi truk kit mausun swaban yo ya ka lat ban salan sari Bangladesh kin hab ban register swa ha ka te ke port link ba ka kor online kalawan ra shibon ki jing na ka banta ki nong salan ki ba ha ka por ke baladap ki la le ikani ka kam tang link ba ki jing tho jing tar. Haka arpoi teri urisau araja arpusau ki nong elam ka war jantea exporter forum group WJEFG haka jingalam usamla Rigid Mi Lamin General Secretary kala lej banya kendo ya ka superintendent ka land port custom ka kongsi nongrom ban pen sngowi ki jing ki baki nong salan mausun ki kendo nado ka jing pen rekam ya kani ka online registration. Habakran kilat patai kubor usamla Rigid Mi ulaong baka jing pen rekam ya ka online registration na ka banta ki troket mausun kalawan ra sibun ki jing namar bonsin ka network haka te ka jaka kamlong ka babyang haka baki trok kin haban up daki kenta ban yo register da ka boong bahagi por bladap hado nrus patli ki trok ki yo ban salan haka shisngi hendrai menta tang kumbal lais pa ai. Nalor kata ulaong ru baka seng kam dan kanu ka jing persya ban pentrai kam ya kani ka online registration hendrai ka sarkar India ka de ban penbit penbiang shwa ya baro ki jing dan kam haka te ka jaka kam tam haka be de bat ka network. Kadau hiba kajing wan jungi bani kendu pada SP kalong ba ni kungginang kayi na maring imat kajing imat kajing janjar nadu ba kajing sedang ban implement ya kani ka online system hapo kani ka land port okay te ngira sengu ya i SP ro kabang layo bani kren bat i labatay bat ila ay yang iya kajing pensay kabay de bat kani ka online system namar haswa bakin implement ya kani ka online system kala adon kajing kren bat ki custom department ba kani kan ya tangkum ka praktis banyu iba kumno ka flowing jong kali di barung seti sepo Bangladesh ring ngelu i mentapat la sibnai tamba ka jing jong kali nang ba online system bi iba kamdon improvement but kapelong ingi kum kinang khayi bangin shem mi ki jing bangin shem ya ki jing jenjar ka bre kan ka khayi ka pateng jungi tingi daga mensim ka basukia ngi kum kinang nong khayi ngi la yelum menta ar langon ngi wan mani kendu ka SP ESP la batay ngi ba kadawi kalong ba kalan pot kampat la ban ayuban ban penbiang ya kita ki facilities habi debat ke network department bat ki wiki pat ki jing dan kam tena kata kadaw ngi kum kinong khayi ngi semba kani kadai ka problem ini ka big problem ini bangi face bangi kendu kum kinong khayi namar ladang yo compare ya ka jingrung jo ki jingrung jung kali menswa kapar ka bagidang yai daga manually ngi iba ki kali ki rung hadu sanspa handruspa teli ndai mentapat kat kum ka jingkheng ka bang yo alum hapo custom hapo forest department ngi iba hakasngi Saturday bagi kali kirung tanglai spa nyo pesan teli kataru tangu boulders tun bayok bandrung mestep pada limestone pad urung tang arspa aru prateli tekane ka pelong ingi kum kinong khayi ba min ayu bangin penpau ya kata jing song benyaw ma halor kan ka jing pentrikam ya kan ka online hapo an ka landpot tingin na kalyang jong kum kinong khayi ngi la krensai ya ka SP ro ba ngimdon ka nunggo ka jing persa ya kan ka jing pentrikam ya kan online namar lada ka landpot kala ban set up ya kita ki jing don kam kum kita ki network kum kita ki wake par ki jing don kam ni kloy namar bangi sotho baka sarkar India hiro kakwa ban penyait ban pelong digital ya kari India borok kawe ngiru ngi priang ban ngisong tenat ban don ban pakalong syai kar komtre haga khai ka pating ka juni ring ngisong sipat menta kalong ba kanik online yam menta bat hadu menta kampat ay ngi ya kata improvement ka bakat kum ka ba ni kum ginang khayi ni expect na kalyang jong ka land port authority bat na kalyang jong ka custom department ro habire bat ka online system kalong kumne ba kitrok haba kala rung hapo an galan pot ki haban up la kumno sikenta la ni sikenta tam kawi ka kali nakamta ban pendep ya kita ki jingdon kam kum ki shipment bat ki we pat ki jingdon kam taka simpor bha namar teng ka thot ka network ka down ka server siteng simpat kum tun dal adai ka pali ban rung limestone ka ice gate ula thot tetang ka daw ka ayu ka pelong ki kali bakin rung duna situ siapa Bangladesh kalau don ka we ka meeting ke Bangladesh haka Patrick u benai ba shipel arjal pusau mentang ila song bat ki importer
ki importer shiti sepak Bangladesh ro kila ai ya ka jing ujor kila ai ka jing complain ba ka jing rung duna jong ki kali shiti sepak Bangladesh ka dei ka dau ba ka don kan ka online tengi na kali jong ngiru ngila simkia ya ka ne bat ngila penpau ya ka jing sungkia Ahmad ka SP ba ka SP ka dei ban sim ya kilat kelenti ban ayu ban pensuk no ingin kung mun khayi na ba kanum don kan ka jing ta ingi hadin habut ka jing affair ka long kum ne ladangi ya compare ba bat ka manual ka bangi jiyai menswa bat kan ka online system mentang yo iba menswa por bangi dang yai manual kalong kikali kombang ong pi meneki rung dakin rus pa news pa tili e re mentana do bala implement ya kan ka online system yo iba tang live pa lani sauce pa dona katar combine bat bolrestun na siti sapur sela bat sini sa liang nong talang ro kilan stun Tega mo kita ditang singi ba kata. Koi tang sising sa ko pat kalong ba ni ngisngo kia kum ginang khayina namar ba ka jing rung slam jing kali sti pang sapa Bangladesh kawan ra i jing heng kali namar ki kali ka jing syaki ban rung hapa pot rekin hap up par hap yeng haki hakus hakan ka surok taga wan ra i ka jing heng kali kawan ra i ka jing thut kaya ka yeng jong upai ba lada ka jing kloy jong ka online system kapan suk om tang yengi kum ginong khayin re kapan suk ro what is the manager ki bill boy ki batre hang ne pat kapan ya state ro yaki kali bandrung seti sepo Bangladesh sa kawai pat ki jing e kabangi kum ginong khayi ya no limestone ni kandu kalong ba ladang ya compare ya ka time management mo namar hakan ka ju ka pot ni rung bat limestone nang tabar bolostone na sitini sapu sela unong bolostone bawan nang tino prosela ka jurung ju ka sedang laduk prabaje hadu khatar bat kapali jungi pat kalam stun kalong khatar hadu saul and such thing kum tai re kapang sosi pat kalong ba dal apoy kapali jungi kum galai stun kala don ka jing thut jong kita ki server ma kala don ka jing thut jong kita ki ice gate ni ki kumbala mention dai SP mene tataka daw ngilong ngi penpau ya kata jing songkia khamat jing SP bat ki SP ru kala kular ban budin rengkat pat ngin yai bundit yang kena gekam kenang ba hinla ban penyat ban kalong level mah bakal long salansar yaki boldar kumjo bat yang ngir kumjo Nalor kata uloong banaka liang ka SP kala pha da ka jingtho saka sarkar India ban penbet penbiang yaki jingdon kam nak banta ka ni ka kam da ka ba ai ru ka jingkular bakan sim ya ka jingkit kle ban register yaki trok link ba ka offline lada ka don ka jingtho ha ka online registration TSP la batay ni ba iro nakaliang jung ilay sitam ban ai ka jingtho sa ka government of India but kawai ka jingtho bagi SP la ai kalong kumne ba ka subject disruption in the internet facility at Landport Tauki. It is humble brought to your notice that the BSN internet cable at the road construction site, as informed by the BSNL official, since 9:30 today there is no internet available at the port of the official use in EXIM. Ka suggestion na kaliang jung ka SP mene kalong ba marting-ting haba ka server ka daum kamban seban ayuban sim approval ng tina head office ban penyai no da ka offline de ka SP ka ayu ka da ka jing tresitom jung ka kala ayu kala yale kat bala kat bayan na kamtaban penyai bet ya ka thread ada kam yai ka ayu ka online ro mereka sim bet ya ka ta jing klik kum ka SP ban penyai ka offline mereka ka bangi kuwa ban ayu ban pensai ngene kalong ba lada ka jing penyai ya ka thread jung ngene kalong lada ki penyai da ka online ro ai ka man yai ka online mereka longpat kaban ayu banum don jing thot bat bakanum ta ingi kum kinang trai bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khaw kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya